Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro ngipiang subhai pi shiki Khubor hakimat kimat. Ningkong ning syam ya pasha shiki Khubor na Kylleng benta jong ka Jylla. U MLA jong ka Mausram constituency uba Olan Sing Sun haka arpulai tari Risaw arja pusan ula pentip baka Mausram community and rural development block kadan jingkermen bahaban syak kentiu kedan syaka civil subdivision. Ki pulit ke Pyrthei district kila pengat kendon persya yau yaine skem karsati uba arpo arsnem kerta. Halo ka jingkeno ba udai ubran keti ban le be ijat bat ban penyak ben ye iwe habrit kentai ibarang khat lai snem kerta ha ka we ka jaka khlau ka badan Pyrthei district. Ki khar ka nyau Trump National Youth Front ha ka arpo lai tri Risaw arja pusan kila hiar syakasnong lapangam ban le senran lang yiki nongrap khasi penar ki balet ot ya ukba syaki penthor ki badan syajan kasnong tapan. Ha kani sngi ki khot jong ka seng kila tri ringkan bat ki nong shong snong ban ot ya ukba bat penpauru bakum ka seng kan yai don ringkan bat ki pat ba ha kinu kinu ki jing e ban ai jing ada bat ban ai jing ram bat ban pen i ya ka jing tri lang kum ka we ka jai pen rio. Ka jing khang khardap ka yau khaput lani ka border hat kalakta hadu kata kata yiki pat ba ki basong ki basa hagishnong khaput jong ka thain Mausram. Ya kani la pentip daw MLA ka Mausram constituency uba Olan Sing Sun ha ka jingakran bakila Pyrthei Khubor ha ka arpulai trik Risaw aja pusan. Ka jingshna ya ka rain museum ha ka shnong Mausram kala ya shakman ha ka ba contractor ulas dang ya kam. U MLA ka Mausram constituency ha ka jingakran bakila Pyrthei Khubor ha ka arpulai trik Risaw aja pusan. Ulaong ba kani ka project balabu thong ban pendap hapo khat prabanai lamang pisa arpusan klur tingka. Usamla ubadang arpui snem kerta uba nagashnong nongse block 5 nagathain laimer ulangam jlob hakawa lingam. Uni usamla ude blatip kerteng kum Ricky thank you. Hadin balayo jingtip kabatikna bakidon kinong khai drugs kiba wan silcha ban wanra yo drugs Shillong ka anti-narcotic task force kalapen up shrip yaki hasorang kham. But haka step jong ka arpusaw trik Risaw aja pusan. Kila yo ban bat ya ka we ka kali kabadon yo registration number AS iwe EC lahinyo lai. Ka KSU Southwest Khasias District Unit kala pentip pat ba bakumba jule manlaw snem. Katana do snem arhajar arpuwe. Mentau snem ru ka KSU kan rakhi ya ka lungkhu sniyam jong immediate spility langren. Kum ka sngi persya uranium nani ka anti-uranium di. Ya ka di ka jingrakhian pelong ha ka arpu pratrik Risaw araja pusan. Ha ka shdong dom yasiat Southwest Khasias District. Ha ka arpu artrik Risaw araja pusan. Uba reaching sun siang syai ula yo ya ka jubab jong ka RTI. Kabalai kaba ula bu na do ka laipui trik unaitung araja pusan. Ha ka bayadei pakarukom thungkam thungjam pat karukom trekam jong ka district selection committee lani ka DSC East Janti Hills District. Unang yalam kaliang persya ha Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan. Ula thalain ting e yau executive member jong ka tanat building uba penkraw boklin kharjarin hakapor barang yad ka kenta kili jingkili. Hakapor bau new EM ujubab ya ka jingkili bala wanra daw MDC ka Mausram uba Alvin Saukmi halo ka jingkili kabaya day pat ka market complex ha Mausram. Urang ba ashnong uba nagashnong nong umlong apashlong ula hap hakaway kathway kabadon hakawa wayupar kabahap hapo upud usam jongkashnong nong umlong. Kani kalaja mentaka step ka arpusaw trik Risaw araja pusan. Sa punyaw tili ki school Pyrthei district shen kisayo yikipan kana kiban pendon kamben tik tang nagabanta ki kentay. Kani ka sinjam kalawan hadin ka jingasoy ya ka memorandum of understanding lani ka soskular yasngothu jingmut hapdeng ki borsen charge ka Pyrthei district bala mikmat daw deputy commissioner u Abilash Baranwal bar ka Oil India Limited nagabanta bat pentrikam ya kani ka project. Mentapat ngakmi na ki Khubor na Kylleng benta jong kari. Ujitan Ram manji ubalong unong yalam jong ka Hindustani Awam Morcha bat menteri ka Sarkar Pedeng ha ka sing tho dieng ula penpau ya ka jingsngo komen halo ka jingle yu kajat jong menteri rang ba do ka Narendra Modi ha ka Jylla Bihar bat penpau ru bakan long ka dak ka bakamentam ya ka Jylla. Hadin ba ka jingbu por khaddo na ka banta ka jingwen kerteng jong ki kertong kalakun
Keladon hadu nyau pongut ki kertong ki bala randian no na kalumpung yakun ya ka election syaka yengdar bar tauan haka Jylla Bihar. La pentip ka Election Commission of India haka singit hodiang. Menteri Rong Ba Adokari Narendra Modi haka singit hodiang ulakam baka National Democratic Alliance kandang yo ya ka jingjob haka election jong ka yengdar bar tauan ka Jylla Bihar. Modi unsa sedang ya ka jingalap election na kabenta ka Bihar na Samastipur ka badai ka Jaka balakhai ya Karpuri Thakur. Menteri Ketenat Kampo yang ke Sarkar Pedeng Amit Shah bat Lieutenant Governor jong ka Jammu and Kashmir Manoj Sinha haka sing thodian ula ai kublai kerpang ya ka kunhun Pulit Indo-Tibetan Border Police haka jingrakhe ya ka jingdap mrip sausnam nadu balaseng ya ka ni ka kunhun pulit ya da kapur. Unang alam kaliang persya haluk sabha Rahul Gandhi haka singit hodiang ula pha ya kurwo sngaulam syaki bahayang asam jong ki nonglet jinglet ki bala du no ya la ka jong ka jingim haka jingkem ding ka bos ha Surok Ba Hyderabad Bengaluru Highway ha Kurnool Andhra Pradesh. Ka Sarkar Telangana kala pli daw helpline number ban a jingerap iki bahayang asam jong ki nonglet jinglet ki bala du ya la ka jong ka jingim haka jingkem ding ka bos ha Andhra Pradesh haka ba khatwei ngot ki briu kala klat no bat bun ngot ki wei pat ki dang jar ngai bat donru ki bala minsau jurbha ha ka di ka jingja wei unong pang bala sha sumar ha ka wei ka private nursing home ha Siliguri ha Darjeeling district jong ka Jylla West Bengal ula du e la ka jong jingim hadien ba ka jaka a jing sumar kala kemding ha ka mit shiteng sinya Henry ki wei pat ki nong pang ki bala sumar ha ka ni ka private nursing home la ban pelaj im hadin bala penkendria no iki sheki wei pagi jaka sumar da ka jingaram jong ki nong trei ka hospital bat ki bor pulen ka kunhun na Karnataka kala hiar Shakurnool Andhra Pradesh ban lum jingtip bat ban lum jingkhen shaphang ki nong le jinglen na Bengaluru hadin ba khatwei ngot ki nong le jinglen kila yap ha ka jingkem ding ka boss ha ka steps ngi pale kani ka boss ka bala register ha Odisha kadai kabami na Hyderabad ban lecha Bengaluru. Ka jingthap vote na kabanta ki South Liki seat syaka yengdar bar tauan ka Rajya Sabha. Kala sedang ha Jammu and Kashmir ha ka singit hodiang ha Legislative Assembly Complex sa Srinagar. Bat ki MLA jong ka National Conference ka babat yaw lakam sensyar ki day ki ban ningkong ban lethap ya ka vote ka jongki. Mentapat nya Pash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Da ka ba pentrikam ya ka ikhtiar bala Khubor hau na kabentaban wanra ya ka jingshong suk ha Gaza. President jong ka United States Donald Trump ula pha ya ki nongyalam jong ka United States sa Israel bakanthub ya persa kurim jong Jared Kushner bat unong mikmat ka US sa Middle East Steve Witkoff Vice President ka US JD Vance bat ka kurim jong ka Usha Vance hakaba ki salit jingo na kabenta laisngi ya ka Israel bat ban yakundu ru ya Menteri Rong Ba do ka Israel Benjamin Netanyahu bat ikiwei pat ki nongyalam Wafirka sebolong ucaman jong ka Sarkar Syndrome hagas ngi palai ulo ong baka bil ka bala menjur ban penyaso ya ka West Bank bat ya ka Mali odumum hajan ka nong ba Jerusalem kanam trikam tat hadu banda penbena dakum weipan ukli ka tenat sentiat jong ka Egypt Hassan Mahmud Rashid ulai kendu ya Vice President ka Palestine Hussein Al-Sheikh ha Cairo panyakren halo ka jingpen kutno ya ki jing ha Gaza Strip bat nalor kata kini ki arngun kilaya keren ru halo ka soskular sange yasian hapdeng ka sengle no Hamas berkisipai Israel ka White House kala yaiban baka thong bahakmat jong President Donald Trump kalong man pentima ya ka H1B visa program da ka babu ningkong hakman ya kinong tre jong ka America bat ong ru ba Trump un yakun ya ka mukadma persya ya ka jingkular ya ka bor sensyar jong President jong ka United States Donald Trump unsalit yu kejat shadow ba Asia menta kata yo banyak kedu yo nongalam jong ka China Xi Jinping ka ban salong hakari South Korea. President jong ka South Korea Lee Jae-myung unsawan yu kejat na ka benta arsngi ha Malaysia banyak shimbenta ha ka Association of Southeast Asian Nations la pentip ka office President ha ka sngit hodiang Barkani kan long ru kasien ka beningkong ba unlet yu kejat ha Southeast Asia nadu baula bam smai kum President ka South Korea ha ubnai jeliu. Sakat tu kat ni kijing penjari kendon batamai ansa pentrikam persya ya ka Russia kenang man penbor ya ka Moscow la ong ka White House da ka ba penpau ba President Donald Trump ula la ban shim ya ka rai ha ka nugu por halo kani.
Habakan tho ya ka jing penjari kendon ka United States persya ya ki company penmi umpnyang ka bahek tam hari Russia. U President ka Russia Vladimir Putin ulo ong ba kani ka jing penjari kendon kanam kta than ya ka yok ka kot jong ka Russia. Bat ong ru ba kani ka jing persyang jong ka US ka long tang ban penbor ya ka Moscow ban penkut no ya ka jing her thma ha Ukraine. U President ka Russia Vladimir Putin ulo ong ba ka Russia kan haban ai da ka jubab ka bating lada kami kanu ka jing siat yo namding tomahawk show put usam jong ka Russia ha kanu ka por. U President jong ka Lithuania u Jitandas Noseda ulo ong ba kiling sun thma jong ka Russia kila pen ken ya ka kendon da ka ba rung jubor sha ka hau jong ka ni kari ka balong ru ka khot jong ka ni tu. Ula kam bahaka singi palay baka way kaling sun thma bat ka way kaling sun kit jingkin kilawan nakathan kalingard bat rung bian shaka hau jong kani kari tikito gilang khubor hakimat matasi kuble. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.